Uh, jan lai hajar tam ki masterol hangte hajan tia hills but lada ken hame galaya lai pho hajar tam ki masterol ki ladon temanta hangne ngadon but ki all jan tia masterol workers and labor union ki balawan hangne ha shalong press club mentasi ban pensko ya ka jingsko ya ka jingdawa ka jongki ka ba ki kam pat yo ya kata ka jingsiu mentala nadu arja arpulai ka ba dei ban penkio hadu menta arja sa rei kampat don kano kacing lei nak yang jong ka sorkar te mentang don hang ne bai presiden pila ban pri thoi la dia bat ke ka bapalong ipi bapen wan hasalong press club mentang si ngiwan hang ne ban pensngau se ka sorkar naga benta ka bai long jongi ka bagi dei ban penkiu yangi man ka sansnem kata ka bangi ong ka basic floret tengi wan hang ne bagini keren menta hang ne nak benta ba ke sorkar kan sngap yangi ya kecing dan kam jongi henrai hadok menta kimpat siu yangi ni ka jipen kio ya kan ka basic flow rate ka de man lasan nam ne ka piong te hai ti kisnam ki bala adep ki jipen kio tang hawar jar fly ki kampat pen kio ye ha usnem ar hajar kat praro ngila ye keren ye kani kejo hi ngila ai kecing tho cha i minister jongi ro bedai pe yangi yang jongga labor iba sekaliar pan cha i deputy chief minister ro i ba preston tsong bat ya i cm jongi ro ngila dep ai kecing tho nang benta kani ki ka jing ya kando ka jong ki pan ka don em ka jubab ka basa hadok menta gidang juba bengin up how january ngila kami lenti kumba ya kanong tingi hab iban kami lenti na marbang ngila tray tingi hab iban yo ya kanong te ngila kami lenti na do arajar arpula chi terik oktober ki de ban pengkiu ya kane ka basic flow rates ka jongi tingi le yai ap hado kini la dap no chi snem tam menta te kataro ka sorkar kam sngap yangi te kini ki long ki jing e ken dangi sngew ya kane ka long ka ba e ba yangi kum ginong tray belas ngi amdai te hitang yangi kinong ki ka basyam jing e amdai tang yangi kinong yalam jong kaseng ka basyam jing e ro ki babun ki pai ki batray ya kanega batray hapo jong nong belas ngi belas siu do ka sorkar kena kata kadaw ngi ngemban se ban simbe ya ka rai ba ha ka khatnyau turik jong ne December arja arpasau ngen saya chong sa thangan hadok ban yo ya ka hak ka bangai dai ban yo tang katah ngimdai bangi persya ya sorkar ngimdai bangi ni ya le thombor ba sorkar bangi wan bangi dua ya khok ke bangi dai ban yo te klam da kali yang napi ayo katno ya kata ka daily ya ka monthly salary ya sukwa ban bu tang we ki kali hato ka pila ane em ban kersan tang na nai tai salary na ka jingyo jongi ba ki ai ngi menta ka ta de ki unskill de saus pa khat nyo tong ka chisngi te hado shibnai gala long kum tu khat wai tam khat araja te kam long ba biang than ngi bangin pendap gi khon jongi ki be hayeng jongi han rai da ka jing bomban se jongi da ka jing kerdo jongi ngi le kat bala ban pendap gi khon ki jongi hak ban le school ban ba mandi ngi adjust hin gor kom yo jongi tang ka ta hi ba ngila ban le kai ka khobor ka bakat do pila pen ai ban pensngau sa sorkar nagaliang jonga kum ga presiden nga pensngau cha sorkar ba ngakerpat mo ya ka sorkar ba kan sngau yangi ba ngidon kam ya kata kan ba nong jongi ka bangi latrei hagi kam jongi tangi pensngau cha ka sorkar ba ngikerpat ka sorkar bakan siu no yangi ya kata ka baki haban siu yangi man ka sansnem chisin sansnem kable shibon kam tu ngi la yo sngo naka liang jong ka sang ba la ai kat kom ka jing sngo ka jong ki ka jing ya kandu ka jing ya sam ka jong ki te kerpa kerman ba lem ba kane khubor ki badai ban pet ki bayo i kane khubor kin la ban penurlong ya ka jing dawa ka jong ki khnang ba kanum don kano ka jing e ya kin song snong ba ka jing ba ka jing miat kan long da ta baro